Nga dei Bah Andreas, ba shong ba sah hangne hapoh Sohkymdur. Nyngkong nyngshap nga ainguh ïa U Blei sa ka nongbuh nongthaw ba nga ïoh pat kane ka lad. Ba i MLA jong ngi ba la noh synñiang ïa kine ki marbam jong ki imlang sahlang ïa kine ki nongshong shnong jong ngi. Te ngi dap da ka jingkmen ba khraw ba kat kane ka lad ngi ïoh ruh u nongmihkhmat jong ngi ba lah ban peit ha kum kine ki por ba ngi shim jynjar sha nadong. Te na kane jong nga ngam don shibun ban kren, tang kata nga pynpaw jingsngewnguh bad nga pynpaw jingsngewkmen bad nga ai khublei kyrpang ruh na bynta i MDC, MLA jong ngi ba i la lah ban shim khia haduh katne ban poi ki marbam mardih ba ngin ïoh ban sam sha ki longïing baduk ha kane ka shnong. Nga dei nongbah shnong, nongbah shnong Mawkhan. Te haba ïadei bad kane ka bynta kaba i MLA jong ngi mo, i ai sngewlem na bynta ïa ki longïing kiba don, ki longïing kiba duk hapoh shnong jong ngi. Te nga kum u rangbah shnong na ka shnong Mawkhan nga pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw na bynta jong i MLA nongïalam shnong, nongïalam jong ngi. Te nga ai sngewbha na bynta ki nongshong shnong jong nga kiba don jingduna ka ïoh ka kot. Nga dei u rangbah shnong jong ka Umsning Katarim, tang S Albert Kylla. Te kane ka sngi nga sngew ban pynpaw jingsngewnguh ba khraw na ka bynta ki nongmihkhmat jong ngi, Bah Jason Sawkmie Mawlong, ba long MLA jong ngi, bad kumjuh ruh i MDC jong ngi, Kong Magdalene Mawlong, ba la noh synñiang ïa kine ki khaw, dai, phan, na ka bynta ba ngin sam ïa ki longïing kiba duk ha ki shnong ki thaw jong ngi. Nga mah khlem da pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei bad kumjuh ruh khamtam ïa i nongmihkhmat ka jong ngi na ka liang jong i Bah Jason bad kumjuh ruh bad i Kong Magdalene ba long i MDC jong ngi, ïa kaba kum ha kane ka por kaba khim, ka por kaba ki briew ki ïakynduh ïa ki jingeh ha ka ïoh ka kot ka jong ki, bad ki la lah ban kner ïa kane ka jingïarap ka jong ki. Kumta ngi na ka liang ka shnong jong ka Mawpdeng, nga ïeng kum u rangbah shnong na ka liang shnong Mawpdeng. Sngewbha ai khublei ïa i kumjuh. U Blei hi un nang kyrkhu ïa ki bad khamtam ruh ba kin nang lah ban trei kham bha, khamtam ha kine ki sngi ban wan. Ma ngim tip ïa kaei kaban jia, hynrei ngi ngeit skhem ruh ba ki la long kiba kloi ban kner kti bad ban sngap ïa ka jingud ka jingngam ka jong ki paidbah. Te ngi sngew dap ka jingkmen kaba khraw ba ngi na ka liang jong MLA bad na ka liang jong i kpa ruh, te ngi la leh ïa kaei kaei ka jing na bynta ka bha ka miat jong u baduk basuk hapoh ka shnong. Te nga kum u rangbah shnong nga sngew dap ka jingkmen kaba khraw ban ïoh kum kane ka lad ban ïoh ka jingmyntoi ïa ki duk ki suk ki rit ki diah. Nga ai khublei ïa i ba don kata ka mynsiem kaba trei paidbah hi, te na ka liang jong ngi paidbah ruh ngi shaniah ïa i naduh ba sdang haduh kine ki sngi. Te khublei ïa i baroh bad i MLA bad ïa i MDC. Te rangbah shnong jong Sarbet. Te kane ka por ngi pynpaw ka jingsngewnguh ba khraw eh ïa, khamtam eh ïa i MLA jong ngi, Jason Mawlong, ba kum kane ka por kaba kum u paidbah jong ka nongshong shnong hi ngi donkam ïa ka jingïarap kaba kyrkieh eh. Te ha kum kane ka por la long sha u briew uba ïohi jngai bad uba ïarap lem na ka bynta u paidbah jong nongshong shnong jong ngi. Bad ha kum kane ka por la kner ïa la ki jong ki kti ban ïarap na ka bynta jong kito ki longïing kiba duk kiba donkam kyrkieh eh. Ha kaba ïadei bad ka ban ai kine ki marbam mardih, u khaw, phan bad kumjuh u atta. Te na ka liang jong ngi kum ka shnong ngi pynpaw ka jingsngewnguh ba shibun eh, khublei shibun eh ïa ka jingleh bha ka jong phi. Ngi skhem ba U Blei un nang kyrkhu, un nang ai bor bad un nang ïarap ïa phi ha ki sngi kiba nang sah jong ka jingim phi, phin nang lah ïa kaban shakri kham bha na ka bynta paidbah bad ka ri ka jaitbynriew. Khublei shibun. Ki nongmihkhmat jong ka Umsning Constituency, u Bah Jason S Mawlong kum u MLA bad i Kong Magdalene S Mawlong kum i MDC, ki la nang ïai bteng ïa ka jingsam marbam sha ki paidbah jong ka constituency kiba la duh la ka kam ka jam kaba ki ju bylla man ka sngi. Da ka jingsngewkhia halor ka jinglyngshop jong ka jingduk ka jingkyrduh kaba wan na ka pyrkhang shnong ha ka ri, kine ki nongmihkhmat na ka Umsning Constituency katba lah ki la mih na kawei ka sngi sha kawei pat ban leit pynpoi ïa ki marbam sha kylleng ki bynta jong ka constituency. Te mynne mynsngi ruh kumba 1 baje sha ka thaiñ sharum jong ka constituency hi, Ngi la ïoh ban ïalum katne katto katne, namar nga khot na man ki shnong kum rangbah shnong ne ki nongïalam shnong, la khot wei arngut wei arngut. Te ki la ai nga ta ki list jong kita ki briew kiba donkam hok shisha ha kane ka por, namar nga sngewthuh ki nang bun ha kane ka constituency kiba duk kiba suk, kup shiliang sem shiliang mo, kiba ïatrei mynstep, kiba bam mynmiet. Te haba kane ka apot ba ki ngat mynta ka long ba kin mih na ïing ruh kim lah ban mih, ba kin kamai ruh kim lah ban kamai. Te nga la shong sani ba nga la pyrkhat ba nga i hynmen hangne bad hi nga sem ruh kumno ba ngin ïoh ban ïarap kham bha ïa ki ha kum kane ka bynta. Te ngi la pyrshang ba ngin ïoh wanrah ïa ki marbam mardih, ïa u khaw, la ïoh ki ata, la ïoh u phan, la ïoh. Te ngi la pyrshang ruh ïa ki, no, ban wanrah ïa ki pylleng katba ngi lah na ka liang jong ngi. Namar phi i hi nga tharai kam dei tang Umsning constituency kaba mad ïa kane ka jingeh, man ki constituency. Bad ym dei tang kata ka ri hi baroh kawei ka la mad ïa kane ka jingeh. Te na ka liang jong nga nga kloi ba ngan don lang bad phi ki paidbah bad ka shu long noh to. Kine ki marbam ki mardih ka long ba kum kata ba ki la ai ka list kine ki nongïalam shnong ha khmat, ba nga ngeit ba kam dei ba ka kut hangne, nga nang sngewthuh ba ka la, nga nang donkam nangne shakhmat. Te nga ruh nga nang pyrshang katba nga nang kren kumne, kine ki marbam mardih ruh ki nang don ha lynti, ki nang poi ha kane constituency. Ba nga lah ban peit mo, namar kane ka lockdown ne ka ïu mo, ka la long kum kata ka curfew mo, ngim lah ban mih na ïing. Ngim tip haduh lano ka lah ban long, haduh mynta te ngi tip ka long haduh 14 tarik. Te nga lah ban pynbiang ïa phi haduh kata 14 tarik, bym pyrkhat tang haduh 14 tarik, nga pyrkhat kham jngai. Te nga lah wanrah ki marbam mardih kham bun ba ngan ïoh ba ngan stock. Bad phim dei ban khuslai ïa kata da ka sorkar hi. Namar nga tip, namar ngi la ïashong ki meeting kiba pher ba pher, ïa ki taïew ba dep ruh ngi don meeting hapoh Nongpoh, ngi don meeting shapoh Shillong. Nga kwah ïa phi ki paidbah ba phin ïa panic. Ka marbam ïa kaba bun kaba lai. Ka nang don sa hynriew hynñiew bnai ka marbam, ngan ong ïa phi. Phim dei ban khuslai, phim dei ban panic. Na don kaei kaei ka jingduna, pyntip ha ki nongïalam shnong, kine ki nongïalam shnong kin pyntip ha nga, ba nga na kine ki wholesaler pat ngan pynpoi ha man ki shnong kai. Ngam kwah ba phi phin ïalum ha kawei ka dukan, phin ïalum paidbah, em. Na ngam kwah ba kan kem kane ka khñiang jingpang ïano ïano hangne mo. Haduh mynta long Blei nang ïada ïa ngi. Haduh mynta pat don wi positive case ruh. Ki la shah test, ki la bun tu shah test, baroh ki long negative. Te nga kwah ba kane ka jingïatreilang, phi ai lang kti ka mon ka diang mo. Ma kane ka dei ka jingjop jong nga jong phi, na jia kaei kaei ba, jia kaei kaei hadien habud ka dei ka jingsngewsih jong nga jong phi ha ïing ha sem hi. Te phi ïa don la ha ïing ha sem beit. Phi don la ka mobile phone. Na donkam kaei kaei pyntip ki nongïalam shnong, rangbah shnong ki don hangne.